mdon ka weru ka pasniu ka bo Jisu le haga por ka bo dangdon hanai ka perthai ule kamba uirap iki briu penkhia iki bapang ka bisitom upsa iki beduk upsa iki batangan bat kani ka ktinu blai ka Bible ko ongkum ni Jisu uya keleng udah le bha udah penkhia ya barok kita ke baban bain dok soi namar ublei ulah don lem baru udah yai keleng udah le bha hara hepedeng jung kita ke barok ule bha barok si im ki dang don pat hi kibriu bon kibriu ki ba ben yu Jisu ki ba khot yu bo dei u Belzebul uni Belzebul udah im jung iksoi ha gospel ju Matius nom khat ar kad khot ke bar basa gong kumne ki Pharisi ki ba ki reuniam jong kaniam jiu ki ong uneu briu kemudian Jisu ube iksoi da Belzebul us im jong iksoi snap ki briu ki ong bau ne u Jisu u le kamba kane u la ban le bha kane namar bau don yu neu Belzebul hapo jong hagonong ba shipo kat khor barsan kong Jisu ong kumne Ukren shegi nong bot jong ong lada ki briu ki khot yang au Belzebul perkat thara hidup kat nu kin khot ye kita ke nong bot jong lada yo kenrat ki khot Belzebul kat nu tam se ki nong bot jong Jisu ong hane perthai pin syak keren bain namar yang ngaru ki keren bain saya pilih double kajing keren bain kan long ru Jisu lah hikai ye ki nong boju ban long ki ba yasha ban long ki ban om pen phai keleng da ga basniu ya ga basniu haji sha u hikai wong la don manu bathap ime na gani ka ngap to pen sha sana gani ka ngap uong hagapor man shwa ka an gede ka khmat namar ka khmat ka benet namar ka benet kemut gumne la do no pen pai ni ka khmat ye khmat jume me ru pen pai ka khmat jong to wei la do don manu pen khen benet jume me ru pen khen ka benet jong Jisu ong hagapor man shwa long tah rei manta Jisu ong wat pen pai daga basniu ye ga basniu tengah pen ipi kendet haga gospel jo Matius no besan it khot lai pra ba lai ba kundai ko kumni pri jo sngo bong ka khmat namar ka benet namar ka benet renga ong api uno walele persh renga ong api ba phim dei ban pen pai daga basniu ye ga basniu lalu non manu bathap ime ni ngap to pen sha sana gani gawai kani de ji ka jung Jisu la de ngila pan le e bo Jisu ong ngan ni thoi phi lok be ka perthai kan jin long ka be itanat hado ka data mdon thma mdon ji le makanti la da ngi kum ki bange ye ka ji ka jung Jisu ni le ye ka bo ong ka perthai jingi kan jin long kan jin dalalong ka perthai ka be itanat da shisha reng we por ka bu we u sanran jong Jisu bagerteng Petros u kliu Jisu ong ko kenrat hato kan no sen dan kamban map yo para marjan jenga hadon nyau sen hag shisngi wong hag shisngi hadon nyau sen kan ma Jisu ong mdei nyau sen ong nyau po sen nyau ya kenyi mapi kan no sen shisngi dan kamban map habo Jisu yap hag ding pna Calvary sden yu ding pna bod jaus nam pitip kumno Jisu ong u ong kok pa to map ye kine ki briu ki bale yang akan ne namar kim tip ye ke e ke bakile ong ko pa to map ye ki na ba kim tip ke e ke bakile ki kai jung Jisu ki long kum ki maulanai ki ba koridor ladangi pediang ye ki don chibon ki briu ki ba ha perthai ki bam nge Jisu tang ba ki ba nge ye ki kai jung
kidon cibun ba la dengi lawan le ke bo jisu am lobe ke pertai ke long da shisha ke ba itana nang ta shu tapi pule ye ke jingkai trong Jesus ngap ong kumne hal nong besan ke dekot ke ba shipau ong kumne suk kita ki basha keren ben na banta ko hok na ba jong ki long ge hima ki beneng long kita ki bala kerku long pi ki bala kerku haba ki briu ki keren ben ye pi bat ki le ben ye pi to da le kemen bat to le kemen de jing kemen bakraw na ba ka bakraw ga bai nong jopi ka long beneng na ba kum taro ki le ben ye kita ki noi tul pa ki ba shwa jong pi kemut ke perthei kanum wai ye ka ban le ben ye to ki briu ki bom dei na ga liang jong ka la da ngam dei na ga liang jong pi phim wai ka ban le ben ye nga ta de gur kom kren re kamut ba pi le ben ye nga sab jisu ong kum ne ki briu ki le ben ye ki noi tul pa ki ba shwa jong ka por jisu ro kumta ye piro ong jisu pin sha le ben tamba wat jupan pai de besniu ye besniu to duai ne na ga banta kita ki ba kren ben ye pi to kerkhu ye kita ki ba tim ye pi sa pa jingka jo jisu lo mo koridor ha la de ngila pan le kumta kalam koridor shisha to kerkhu ye kita ki ba tim ye pi duai nem ta kita ki ba kren ben ye pi wow udon weu shikri jong u blay u bahagani ke Bible hi u kerteng u Paul pangi khot hi u de apostol Paul udai batho yega testament bathamai jong kani ke Bible jongi u tho ka kum shiteng ke de jing tho jo shiteng jong ni ke testament thamai ke de jing tho jo u hi kai ngi manlong ki ba yasha ki ba jemnot bat gum da ter ui kai ngi ban im ge jing em ka ba pha ban im ge jing em ga ba pen ko ngo ye ta ba halor ban ko ngo ye ga an ban ko ngo ye ga kam shnong kam tha ko ngo ye ga an shnong tha kam ko ngo ye ki bosan shar jong kari hi kai ngi ban long kum ta ha ka wei na ga shi thi jong u tho ye ga shi thi shnong rom ka lanong ka ba khat ar ga khot bar pho ong kum ne la do u nong shon jong me u than psa yu la do nong shon jong me usleng to ai yu bandi namar da ga bale kum ta men kanton ye ker ngading barhem halor ga kle jo wan ai bo on job ye me da ka jong ka basniu hanre to job no ma me ya ga basniu da ga ba bha kamut wat pen phai da ga basniu ya ga basniu to job ye ga basniu da ga ba bha kani de jingka jung apostol Paul kalong ga ba so tenat hadu kata-kata bandon ban yo ye ni ga jingkai naga ktin blay naga Bible kalong ga ba koridor hadu kata-kata sisa sengap tangan pulih sakendiat sekawai ke khot haleluya poi shit khot ka ba amap kendiat ka barang wat ngidei ban long ki ba yaisha ta te khot khat ar long ka ba khat ar ki ba kemen ha ga jing kermen ki ba yaisha ha ga jing jar ki ba yai ne minot ha ga jing doai ha ga jing kerdo jong kiru khoi ki ba yasam isn ai ki ba ye be brai shi ga jing khot i basa to kerkhu ye kita ki ba le ben ye phi to phin kerkhu ken bat wat tim phi to ye kemen lem bat kita ki ba kemen to ye yam lem bat kita ki ba yam to long ki ba yimut ye ki juk perloh hi to wat ye mut bra ye ki ek ero ki jing long meng
Henry tu pen ya rengkat jelade pat ki berit. Wat long pi ki batrai start haladehi. Ngasung tenar ni ga line. Tu wat pen ya rengkat tu pen ya rengkat jelade bat ki berit. Wow. Tu pen rengkat jelade bat ki berit. Wat long pi ki batrai start halade. Wat le mar keliang hanu-hanuro ia ke basniu namar ke basniu. Tu perkhal pa ya ki eke ro ki babha tanat akhmat ki beri baro. Lada long ke bala kat basyong ke tahapi tu long ki baye syong sukno pat ki beri baro. Wat long pi ki bapenher keput. Hari pin ai jaka ya ke jing bitar blai namar letho. Ke jing penher keput kalong ke jong ahi ong trai ngalek keliang manga. Lada nong shon jimut tangan. Tu ai bamiu. Lada ngila pon le long pi ye ke ba u apostol Paul hikai, u Jisu hikai, ngin jinal doni ke perthai ke bitana. Sangap, lada kat ni u Jisu hikai, kat ni u apostol Paul u hikai, yengi ban em haganai perthai. Ngim don dau ban dom yunu Jisu. Ngim don dau ban dom yunu apostol Paul. Ngim don dau ban isi yegani ke Bible. Kepada ikhtir belai. Pin isi le ayu yu briu belai bha. Yepi. U bekwa tangman le bha. Bat bayai ke jing surit. Ubah hikayengi ban penyerengkat yaladi bat kibarit. Badam ngomeng badam start hala ke jing start. Ngide malong ki beri ke bayai sya. Ha ke jing jenjar ke bay ngolem ye ki way. Ngin dom le ayu yu ke bukum tau beri. Haji sya ngide ban syo I yu bukum tau beri. Tau do Jisu. Tau do apostol Paul. Kata ke Bible. Shosho, sengap Jisu ong kumni lada ki ong yang abau de Beelzebul. Petip kumnu habau Jisu syak keren beng ta u ong. Ya syak. Wat lek keliang. So Jisu krem lek keliang ke jim jo. Ude uba ya syak tak ada ke jing yap. Bat kenyam Kristan. Kedai kenyam kabaya syak ha jing syak. Pawai yang tak lesi pin lab iki beriu kiba individually kiba yaisha kiba lepersha kata gaya de gwe hre ke chi kai hijong ga Bible kalong kumbo ong Jisu. Bad kaniam Kristan de ga syak kren ben de gwe ke spas nem she gwe ke spas nem. No Jisu do ne spas nem ke banungkom. Syak kren ben u ong ye pi ge bobot yang ngarok pin syak kren ben. Tang ba pi de ban yaisha. Panom pan pai keliang e. Haga sepak sem menengkong syak keren ben syak ben Kristan. Syak penyap sepak sem ba aruk long ta, sepak sem ba laruk long ta, sepak sem besar long ta. Hari hag sepak sem ba sao. Masin kut sepak sem ba lai. Haga sem ba lai sepak khat lai. Hadin jong Jisu. Udon wei pat sya jong ka Rom begerteng Konstantin u kadon gwe ke jingalang jong kan niamba ke jingalang jong Usem ka bagi khot ke Edict of Milan hagane ka jingalang ki penmi ka an ba ka niam Kristan menta ngimde chuban pen chitombenye ka ngimde chuban kren benye ki ngi pediang ka bagade ka wei ne ke niam ka perthai namar ka jai pen riu Rom de ka jai pen riu ba mani ki ba bon ki belai so ne niam Kristan de ba pher pha namar ki manita we belai. Nah kita tahu ki pensitom benyi kita ada ke waipat ke history ke berjalan na dangi pe ikne. Kadon hagas nem ke balai spa prapo. Haga Jinsen Shar jong Usem jong ke Himarum bertengu Theodosius. Une upelong le ye ke niam Kristan bahkan de ke niam ke belong official haga Himarum. Upelong ye ka niam ke belong official. Kemudian ke niam jong ke Himarum mentaka de ke niam Kristan. So nang tu ke semi ke eke ke bom su tenat don ki beri ke bom sitom ben ki bom dai Kristan to ye ke tanginom keren. So suki pasuki tak ada. So what any spasung besar ki Kristan ki sedang ban le ben ye ki wepat ki bom dai Kristan sangap namar ki la yo Yunus em uba pelong ye ni kan niam Kristan bagai kan niam jongka Himarum. Te kaya kum ta ter ngaju yo sngoj pang crusade kathma pada Kristan bagi Muslim haji syakam de bolong kumni tang bakala jia sejar snem hadir nu Jisu ke jia ne thma ngam de bri pule ne
crusade ta mga stip kato gani haji sha kam de bolong ta tan re ke jingi ka jong Yesu hi ke jingi ka jong Bible kalong namata jongi ki Kristani dei ban long kum bolong Yesu ban map yi ki brio bagi kren banyangi ban yasha sap dei kaniam Kristani sha dei maka kaba yasha la da kren ban kumno kanno gano Yesu ngim julele haji sha dei bolong ta ngim dei ban lele la don mano kren ban ye ke jingi Kristan la don mano kren ban yanga ye ke jingi jonga kum Kristan ngam dei ban don Yesu ngim dei ban balai mikran kumto balai mikran kumne gniam jonga don ki niam perthai ki bomla ban sha haba kren ya u prophet jengki ya u noilam jengki ya u nong sengi gniam jengki hoi kata kade ji sha hak spa sem ke bar puai ngi dei ban long ki ba ya sha ngim dei ban kren ben ngi no gniam ngi em agari India bi jengi keri ke badon ni ga an ban burom keliang iwe ban kene gniam kan burom gni gniam kene kan burom gni ngim dei ban kren ben iwe ngi em spa sem ar puai ba kata kade ba don ka ba koridor si sha tahanre la da ja ba don ba kren ben yino no kham tam gniam ngade Kristan la don mono ba kren ben gniam Kristan ja ngam lele kren kat ba kren long kren ba ko kat ba kren yino Yesu la don si sha la do de sha do blai ayun pen mu kan si ba khado ngam don kam man le keliang manga so gniam Kristan gade gniam ji sha kat kum hi ji kai jong khtin blai ka Bible de ka niam ka ba la ban sha Paul ong kumni apostol Paul ong kumni la kren ben ngi harengi kerku haba kren ben ngi hadu mentau ong ngi em ga jing thangan hadu mentau por chung ya la ma ga jing e ong ngi lengkhoi menta la kren ben ngi harengi pan phakte ngi kerku pan ban ong ta ga dei ka jing e Kristan so tongiram long ki bri ki ba yar jimut la don mono kren igno ga niam chongi kham tam nga de Kristan ngi niam Kristan ngim dei ban dom ngim dei ban da yo dengan kata no ai un pej u Yesu jongi la do don sha Yesu an pej mu gen la don sha tau blay u jong pi ba mani pi ku ai un pej mu gen la don mano bakran banya gen am jong pi kade bon longum ta tongin burom iwe thare la ye gen yam nga burom ge niam jong pi burom gen yam jong thare la don mano bakran ge niam jong ngam le kade bon longum ta ngi de bon long yar jimut na ba wala da ngidon lepa ya ga an ke ba burom iwe ya kan niam pi burom ke niam jang burom ke niam pi la don makna ta ga an ke don paru ka an ke bala ka an ke bong kum ni pilak ban keren kat ba pi mon de freedom of speech ngidon ni ga an ro agri jang la don mano ba keren ya chi cha ngi de ban long ke ba yar jimut bonom lele keren ai ke mat keren lada kisngau dei ban keren terengam ong bab pin keren ben ken yangi shubo manta o pe tip o i Kristan ge gi bri ge ba yasha ge bri ge ba sha jem hana manta ngen chong ku lai no ngen le ben no sap tang namar ba Yesu hi kai ngi ban yasha haba le ben yangi kamut ba pin shim ka bui ge jing ba jangi lada pi shim ka bu kamut pi dei bas niu ma pi gen lada shim lada don mano bashim ka bui gajing bha jongi namar bu Yesu hikai ngi ban ya ge jing surit telada don mano bele be ngi kemot kita bru de maki ge musniu tekaniam ayu kata kabab ai mase mi ge jing sniu mo haji sha no ganiam ge hikai ye ge jing bha le sei don ganiam ge hikai ge jing sniu kata ngamong rei sangi sene prakasi jingi kan niam la jong niam hikai ki bri ban le bha so le pishim kabu nga namar ba Yesu kai nga ban im ge jing surit pishim kabu ge da jing surit jonga phire basni ma phi kai so haga spasem ar puai ngide ban long ki bri ki bolong ki ba yar ge jimod la don mono bakren ye ge niam jongi persha ye ge niam jongi ngide ban long ki bri ki ba im thik ko bo Yesu ngi ye ke niam jongi we ngam tep tabe ke niam jongi la don mano keren hak spasam ar pe ngim de ban don Yesu e top ai un pe Yesu la de bong ka khpot ka long jonga wa le ke liam api ka khpot ka long ka jonga ai un le mu he ngi se pe mano bade mano balai mo ka kam jingi ka long ban ye kdop ban ye i we pi dei na ga niam pi dei na to ga niam ngade na niam ka kam jingi ka long ban ye i
ban ya ba ban ikit keliang pideu Katolik ngadeu pres ngin ikit ngin ya ba iwe pideu pres ngadeu fellowship ngide ban kit ya ba iwe ngide ban ya snow eat ngide ban ya snow ktilang ban ya te ye ne ji im ha ne perthai ta dei kam jungi pideu niam tre ngadeu Kristan ngide ban ya i ngide ban ya trelang ha ban kentiu ni ka ya ga ri ya ga snong ga thau jungi ya ga ne ga jing im jungi ka ba ne ka perthai ngim dei ban snoniam ai ngide ban im ga jing im ka ba ya Kristan we so ya pek hadin ken la sha la sisngi hadin habakut kene ga jing im ngin se pek kalong kumno ka kam jungi kalong ban i kan mai nang im